Ngipen pau ka jing sngongu ka bakrau U Blei hai ka nika step sa shisin pat. Ngisngo kemen hadu kata ya ka banya syambat banya kendu biang bat pi kumne. Ban ngai ku Blei ya piru ki parlok ki basmat ban pej ya ka nika program hai ka nika por. Kalong ka jingker ku ya pi haba pi pej ya ka nika program. Kam julong ka baleno Bat hai ka nika step ka bamentang ngin ya pleu jingmut katu kan dia na Ka Ktien ka jong utrai. Ka bangila ban syam na ka kitab ujob ka lenong ka bandingkong ka dikhot ka basan. Bat Ka Ktien ka jong utrai ka ongkum ne. Te habaladep kita kisngi ka jing kawai jongki. Onda kumta ujob ula jupa bat ula penko yaki. Bat ula ki dangstep, bat ula aingu da kajing aingu tang, kat bakum kajing Kane jongki baro. Naga kitab kajong ujob kalenong kabaningkong kadikot kabasan, kabangiyo hang ne, ya kata kajing duwai bat kajing yasan kajong ujob. Bat ka kubor ka badan hagani ka step ka bangalabu ya ka pang penenggalong, baki kemi kikpa kiasat hagijing duwai. Yala ki jong ki khon. Ujob ngiyo ba ulong ubreu uba janai. Bat ubreu uba kodor ujong U Blei. Bat ubreu uba U Blei uit ya adu kata. Balong ba ulong ubreu uba rus patam haga rimingi ka jong u. Bat udonnya ki syakri ki syakor ki jong u. Udonnya ki jingri ki jingdop ki jong u. Udon lut ya ka spa ka pau ka jong u. Bat udonnya ki khon kynthei bat ki khon shinrang ki jong u. Bat ujob ulong ubreu uba dap da ka jingkemen kerhai. Bat ulong ru ubreu uba syapting bahaya U Blei. Bat ulong ubreu uba aingu U Blei. Ubam klet ya ka jing lebha ka jong U Blei. Ubam ju klet ya ka jing don ringkat ka jong Blei. Bat ubam ju klet ru ya kata ka jing isnei ka jong Blei. Ujob u aingu U Blei bat u ken mau U Blei haki klep mat baro. Bat U Blei ru uda it hadu kata ya ujob. Ngin ya pet ka ka bajahang ni ka long ha ka ni ka lenong ka baningkong. Ba ujob uya sait bat udwai na kabata ki khon ki jong u. Kadau kalong bahang ne baki khon ki jong u ki ju smat ya kaban pelong ka jing kawai hala ki jong. Ki ju invite ila ki jong ki para bat ringkat ki parlok ki para jor ki jong ki ya kaban pelong ka jing kawai ka jing ya di ka jing ya bam hangta. Malisi ki khon ki jong u job ki yo ya ka jing dap karhai ka jong u. Ki yo ka spa ka po ka ba u dan. Ki yo ki syakri ki syakor ki badan ha ka ying ka jong u. Kyo lut ya ka jing don ka jing em ka jong ujob. Kim yo isu ya ka jing duna. Kim yo isu ya ka jing jinjar. Kim yo isu ya ka jing kordit ukpa. Kim yo isu ya ka jing yasat ka jong ukpa. Kim yo ya ka jing duai ka ba ukpa u duai ban penrit yala de hagi jing duai kini ki khon kim yo ban kini ki khon ki sngewbha bat ki em ha ka jing sngewbha bat ki khot yala ka jong ki parlok ya ki men ki para ban pelong ka jing ya di ka jing ya bam ka jing ya le kemen ka jing ya le sngewbha hang ta henry haba ujob uki dang step. Haba ujob uki dang step uken mau ban aingo U Blei. Bat u aingo U Blei ujob uken mau ban sngongu U Blei. Namar ba usyapting bagini ki khon ki jong ujob ba yole se kila kentait no U Blei. Ujob uyasat akamat jong U Blei ban aingo U Blei ban tuai U Blei na kamata ki khon ki jong u kat kum kata ka jing aingo kabaki kaba ujob ude ban aingo U Blei. Kini ki khon kim yo ya ka jing ya sait ka jong pa. Kim yo ya ka jing demret ka jong pa. Nagabentahan jong ki khon. Ki para banget ki ba iit ki parlok ki ba iit ki jong ha ki ba piskap ya gani ka khobor ka long. Baki kami ki pa ha ki ski ki ba menta. Ki ya sait ya la ki jong ki khon ha ka jing duai. Namar ba ki khon ki don hapneng ka jing syate marau. Ki don bon ki ba syate marau. Ki ba syate marau ha ka di ka bam. Kiba syate mrau ha ka kam auria. Kiba syate mrau ha u drugs. Kiba syate mrau ha ki jing sngewbha. Kidan bon ki jing syate mrau ha ki ski kiba menta. Kiba ki kami ki kpa ha ki ski kiba menta. Kia sat yala ki jong ki khon. Ba U Blei unis ban pelat ya ki naga jing syate mrau. Ki kami ki kpa ki jaw umat ki yam ha ki ski kiba menta. Namar ka jing long ka jing im jong ki khon. Ki kami ki pa ki pai don hot haba ki yo baki khon ki im ha ki jing im ka ba pen sngewbha yala debat kani ka perthei.
ki kemi ki kpa ki yam pai donot habayo I baki khon ki im ha ka jing shate ka jong soitan ki kemi ki kpa ki kthang ki pai donot habayo I ya ki khon ki ba shate mrau ha ka di ka bam ngin ya pet ya ka benta ka baning kong kalong ki khon ke ba im bat ka jing sngewbha ka jing le kemen ka jing sngewbha ban pen jot yala ka jing im kim shap ting shu gidan bon ha kisngi ki ba menta ki breu ki samla ki boong ka met ka jong ngala ban le khat bamon henry pila ban le khat bamon ya ka met ka jong pi henry utrai un bishar ya ka mynsiem ka jong pi ki para bangit ba yet ki khona kisngi ki ba menta ki ba im ha ka jing sngewbha ban pen jot ya ka met ka jong ki kim shap ting shu ban im ha ka di ka bam kim shap ting shu kim don shu ka jing shap ting kim don shu ka jing ya tip lam kim don shu ka jing it wat ban pen ya para breu kim shap ting shu na ka benta ban yo ban di drugs kini ki samla ki ski ki ba menta ki ba shate kim shap ting shu wat ban shim ya ka jing im jong no re jong no usoitan ulate mrau ya ki ula pelong mrau ya ki hadu kata ka bas ngau snei kalong basyano ken ka jing im ka ba ki kin poi ki kemi ki kpa ki yam ki ngosi ki pai donot na ka banta jong ki khon ba ki im ha ka jing sngewbha bat ha ki bor jong ka de ka parthai ka ba ar ki ba im tang ha ka di ka bam ki ba bon ki khon ki ba it ha ki sngi ki ba menta ki ba kerni bat ki ba im ha ka di kabam ban enjoy bat kani ka porthai ban le party ban le comment party ban ye invite paralok ban penjot yala ka jong ka jinglong ka jing im ka jong ki kim shap ting shu ki kan thai kim shap ting shu ki shin rang ru kim shap ting shu yala ka jong ka jing im ki im ha ka jing sngewbha ki im ha ka di kabam ki im ban le comment ki im ban le party ki kelet no U Blei ha ka jing im jong ki kelet ba ki kemi ki pa ki ap apalau jong ka jing kang ban ap yala ki jong ki khon lanu ken ki khon ken wan ying bon ki kemi ki pa ki yam ki sngosi thang ha ki sngi ki bamta namar ba ki khon ki shate ha ka jing di ki jing bam ki jing pen bu ai yala ka jong ka jing im ka jong ki ka met ka jong ki ka jot henry utrai un bishar ya ka da ka mynsiem ha ka da ka sngi ka ba khato ka jing im ha ka jing di ka jing bam ka ba ki khon ha ki sngi ki bamta ha ka imlang ka salang kala ishir kei bat ha ki stong ki thau ki ba bunsin ki bor stong ki bor thau ki la le kat bala kumno ya ka banwan ra ka jing penbha ya ki khon jong ka stong ka thau banum don ka da ka jing kenrum kenram banum don ka jing huri hura banum don ka jing ya di ka jing ya bam ka shnong ka thau menta ka don ka jing kit khli ka ba khrau na ka banta banwan ra ya ka jing ba bat kat no tam ki kemi ki kpa ki badon ha ka yeng ki asat na ka banta ki khon ba kin yo ya ka ta ka jing im ka batmai bat ha ka ni ka step ki ba pila pi os go kum ki kemi ki kpa bat kum ki khon ki jong U Blei wadu jingkermen baga jing duai ka ba pi duai kalong ka jingker khu ka ba ujob umat ka jingker khu no Blei baga jing duai ka ba pi duai kalong kinlong ki umat ki ba kodor ha kmat jong Blei ba U Blei shisen ka ski un panya sham un panya kendo ya ki khon jong pi bat kini ki khon jong pi kini sham bat U Blei bat hang ta kan salong ka jing im ka ba thamai bat ki khon ki ba pios ngau ha ka ni ka step ya ka ni ka khubor ha ba pi im ha ka jing di ka jing bam ka jong pi im ha ka jing ngau ba ka la ka ba mut ha ka jing im jong pi fi don kam U Jisu ba pin yo dyang ha ka jing im jong pi la da U Jisu don ha ka jing im ka jong pi long leno ki baro ki ba pi don long leno ka ka kirdan ka ba pi don long leno ka ka dur ka ba pi don long leno ka jing start ka ba pi don la da U Jisu don ha ka jing im ka jong pi ka ba lai ka long ka jing kan tat ka jong ki khon ha ki sngi ki ba menta U Blei ki ba bon ki khon ha ki sngi ki ba menta ki kan tat U Blei ka ba lai ki ba kan tat U Blei ki ba bon ki khon ha ki sngi ki ba menta ki ba kan tat U Blei ka ba ningkong ki kan tat ya ka jing ya duai lang haying hasam
Kabaar kalong kajing kentai ya U Blei bakim kwa ban pulih ya Ka Ktien kaba kodor kajong U Blei. Kabalai kim kwa ban snap ya kajing steng kajing krau kajong kikemi kikpa. Bat kabasau kalong kisdang ban penmi question sya U Blei, but where is God? Lada U Blei udan balai umla ban iarap yang i bangin yo kam yo jam kibapon ki samla ki question ki sngi ki bamenta. Lada U Blei udan balai ngadang mat i gani jingpang. Lada U Blei udan balai umla balai kaba habanga ngadi ngabam sngewbha bat kini ka pertei. Ki bon ki ba question ki ong where is God lada U Blei udan. Henry ki shim hakis ki bamenta ki babon ki kon kisdang ban keli jingkeli banong u banong ba U Blei don syo ki babon ki kentat yo U Blei ki babon ki kentat ya ga jing duai jo ki keme ki pa ki babon ki kentat ya ga jing salok ka jong ki keme ki pa kim sngohon kim sngo tanat syo wat ya ga jing duai jo ki keme ki pa Henry ai ngo yo U Blei ba ki keme ki pa ki ba U Blei ki dem khosyo bat ki duai la ki jong ki kon ki sait namar ba kim kwa ba ki kon kin hap ha ka surngiu ba kata ka jing shate ka jong soitan namar ba u soitan yala decision ka sngi U Blei ulaong baon bret lang ya u siya kadaga pong gading gababom jikot. Balada fi bot yu soitan balada fi im kajing im kabak katkum kani ka pertei katkum u soitan unyalam ya pi. Kababot piru yala de pinlet lang hagata kajing syariam kajong soitan. Kala kababot hagani ka por. Kat kibala banyo skau ya gani ka kubor. Kabaki kemi ki kpa ki baru Blei ki dem kosyo ki duai ki asait da kabanta ki kon ki kti. Henry lada ki kemi ki kpa ki don kibam don por wat tang ban duai banyo selok bala ki jong ki kon. Pelut por ha ki sngi ki bamata. Bapin duai bapin selok yala ki jong ki kon. Bagi kon ki jong pi kinyo ya ka jingkala kababot. Bagi kon ki jong pi kinyo ya ka jingim kabatamay. Na kabanta ka burom jong Blei. Amen. Ngi aingo ya me Blei ko pa jingi ubabning. Ngi skongo ya me hakani ka step ka basashi pat a Blei. Ngi aingo ya me kidan bon ki mynsiem ki basngapat ki basashkor ko kanrat. Ye gadi ka kubor ka jong me hakani ka step ko pa bihin. Kalong ka jingker khu ya gadi ka basngap ya ki kme ki pa bakin ka jing ka bakin duai ka bakin ya sat nak bada ki kon. Namar ki kon ha ki sgi ki bamata ki don ha ka jing shate bat ka jing syariam ka jong soitan kanrat bihin. Palong ya ki kme ki pa bakin penret bat pendam ya la di hakmat jong me Blei. Palong ya ki kon bakin yo ya ka jing jinjar ki jong ki kme ki pa banum yo tang ya ka jing pahu kar high tribe he namar ki ki baki don kanrat babhakin nom ne junom kin kanrat be namar ka la ban bam khnang ban bam sarang kanrat ka jing don jing em Henry lada kim itho kim kala ka babot kim yo ka jing jinjar bat ka jing dem khosio ka jing duai ki kme ki pa kanrat ka long leno ka jing em ka bakini ki khon ki don ya ka dor ka dar ya ka ta ka jing hang ka jing start kanrat lada kim pediang bat kim kala ka bamut ya me pen em ya kini ki mynsiem kanrat be pelat na ka jing shate ka jing shakum kanrat da ka kyrteng U Jisu Khrist gi duai amen to Blei un kerkul ma kani ka khubor na ka bata ka burom jong Blei amen